Kumno ke India bat ke Pakistan. Kiba I kumba ki ya state sya ke thama papura. Kila poi sya ke jingete ban sange thama state hadu kat ni. Don jing atatin ba ke Pakistan kala mudui pan yo ya ke jingsung hatin lai sngi ba kala ben ki win. Hanrei hatu ka don saki wai pat ka dau. Karam ka ba shiklur tengka gabalong ka lenti jing im jong ke Pakistan. Karam ka ba shibilian ka ba lamunjur da ka IMF sya ke Pakistan kala ban wan yarangkat bat ke kendon ban pun bena bat sange thama mador bat ke India. Watla ya kene ke jing sange thama la ya trilang hapadeng ke India bat ke Pakistan. Hanrei ke US kala penbor ya ke Islamabad ban penjem mador ya ke jing kenan da ke ba penyedai ya karam ba shibilian jong ka IMF bat ke jing pedang mador ya ke jing sange thama jongka ka India kala persya ya karam dur namar ba kala menjur ya karam ha ke por ba ka Pakistan kadang her thma ya ki jakari paj ba bat ki sipa jong ki India na ke benta ki jing her thma jong ki India ya ki jakasa jong ki leno ka jing sya thambo jong ke Pakistan persya ya ki India lashim ba ki long ki ba penyap ilade ha ke por ba ka boards jong ka IMF kadai ban bisar bnia ya ki jing long jingman jong ki jaka ai pisa jong ka kanu karam na ka IMF amla ban ai klem ke jing menjur na Washington DC dari ka White House ka balong kanong soy ka bakhadu u presiden jong ka Amerika u Donald Trump ula kamba ulai kren ya ketai ka jingete langba ki kenta ki berjerong jong kamin mbaro arngut vice president jong ka US u JD Vance bat u menteri kambari jong ka US u Marco Rubio kila yasam ya ki jing kren jong u Rubio kamanchwa ulai kren bat kinoilam na baro arteli kiri ke India bat Pakistan nongkong ula dal ya u menteri kambari ke India US Jay Shankar bat ya UPM jong ka Pakistan u Shehbaz Sharif ulai kren bat u sipai jong ka Pakistan u General Asim Muniru ka India kalaong ba ya kani ke jing senge siat lai trailang bat ke Pakistan hadin ba Director Generals of Military Operations jongka ulokot ban kren ban senge no na ke benta ban yesian hanrei ke US kaladon ka benta ka bakongsan ha ka penjem ya ke jing ken ad pedeng kini ki ateli kiri da ka babu jing bet ya ke Pakistan da ka penyedai ya karam jong ka IMF ka ba shibilian bat ka jing pedang mador ya ke jing senge thema ong kita long kubor